Kubor ka Batesi TV. Lawan ra Asha da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Executive Committee Jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka Jingbym Jong Chief Executive Member upati Star Welkhan haka khatsan tari gubernur jileu arajar arpuway kala IT de ka Jingtho sha menteri rangba ka jilla Konrad Sangma ba unshim khia haka bayade bat ka Jingbym patyo bainong Jong ki Asha wat laki dei ki nong trai ki bahakman e Jong ka tanat ka kot ka khia ban yekhun persha ya ka Jingpang khlam COVID-19 haka jingya keren bat kilat pathai khobor ba tito Star Welkhan uliyatho bakani ke jing Pynsngew jong u shi ka tendong skor jong ka Sorkar jilla kalong hadin ba bon ki Asha ki la penpau ya ka jing e halor ka jing pensa teng jong ka Sorkar ya ka bainong ka baki dei ban yo mengalai ki lat pathai khobor ba kaladan ka jing pending na kaliam ka chuki ka baki dei ban yo te ngayo ka jing shai no shimista bat nangai bau shimista sakhat iki ban percaya iki bat nakaliam ke jumuru long ba hoi ngim dei ban de ben nang ta chuki dengan taulat ba ya government bahkan nakaliam ke government ban yarap iki namar ngana nakaliam ke chunga ngapan pau ba namar bagi dei ki nong tre ki mat do ki frontline worker ki batre ha ki snong ban lek na kui gayeng ka badan ki positive case dei maki ki balik buat dian dei maki ki balik kili di maki ki balik pesutu tena ta kadau ngaso ba kum da Sorkar di ban sim ga jingke fi da ka ta ni di Asha juga mati long chu kerani bentar tiba ban ai penduk ban ni ban silakan patai pijak pasti sebelum penduk ka jing penduk jungi ko ngala ong menne ka bang ba dian ba jadi ka situation ka long kumni tengi sutu ga mau ka jing kala ta ki pat ba ta ki nom snong ki jungi ka ta ki tri ka ta ka hai ka pateng ba pat tena ta kadau ngi na kalian ke jungi ngi ban pau si amba baka Sorkar kan simkia kan do ban thau bila ti ban yarap ba bat ngilu na kalian ke district hasil ngi kwa mo ngidon ka jing thang ke jing angut kumju bagi MDC barok kan kwa ban yarap ya ki pat ba ngi adon ka jing pelio jing mut ba kumdu ban thau bila ti bangi lu ngi dio kala ban ai jing yarap ki MDC ki jungi bagi dio ban yarap ki pat ba har ki jong ki konstituensi